Kumno ban penkre jinge tu kana lane subject ban keren hagi jinge sek. Bunsin ngi jusyam bat ngi syak ong ban nimnang ban penkre jinge tu kana lane ban penkre subject. Ban keren hagi jinge seng baper. Hoai kamlong ka besuk ban le yaki ki ban naga ketin ublay. Namar ka ketin ublay kalong ka bajiliyo bat ka bamayan ban sengut hulot. Henry hangne menta ngan ai jing batay balengkon. Katu kat ne kenang bakan yarap yang abat ya pi katu kat ne haga ba penkre ya ga jingkran subject la ne ga jinge tu kana haga jinge sen kenang bagi basngap kin snotonat ya ga jingkran ka jongi karukom ya tu kana la ne kren subject kandai hadu bangin da ong bangi dei bandan ya ka sap bat ya ka sur kren ka babiang kumta kan long ka basnotonat am kam shemut ban long hadu kata Henry kabaning kong ka syong haga jing penkre namar ki basngap kin om sngap ya kata kasur kabangi ngidon Henry kabaning kong ki sngap ya ka jing yaj baik ya renti ka khubor kabangi penkre nanta saka weiru ka jing kalong ka jing bomla bangin penyal ya ka khubor dan ka subject kenang bakan pensyai ya ki basngap kin sngohun bagi sngap ya ka jing itu kana lane ki jing kren subject namar ngimpat tip ya kata ke rukom penkre lane ka formula na kata ko jingkren jongi kalong ka bam syai pat ka bam snotonat kumta balai ki bawan sngap ya ka jinge tu kana lane ka jingkren subject ka jongi ki btai ka jingmot ne kim snotonat ya ka bangi ngikren ningkong ka dei ka daw ba dawsan namar ngim dan ka jing syempang bat ngimpat snotu pha syapang kumno ban penkre ya ka subject lane ban penkre jinge tu kana kumtangi dei ban tiap ya ka formula lane ka daw tenrai jong ka jing penkre nang baka khubor bangi kren lane ka subject kan long ka basyai bat ka basngutenat ka ba ajing syai ya ki nong wan sngam kumta tungin ya phai lingkot kindiat halor kane ka phang kenang ban syai bha mentangan bu da kenuksa da ka dekhat na ka bible kum ka phang lane ka benta ka bangi de ban kren Berkata kalong to kmi bhate kum no piyai om kum ki bam start Henry kum ki bastart Ephesus san katsan te kum no ngin penkre ya gane ka phang khnang bagi basngap kin snutanat ya ga jingkren ka jongi kabaningkong habang ibu ya gane ka nongrim nyemla ban shu ong direct ba u apostol Paul hang ne ukren ya ga jing ka jongi kata kalong ka bam dai namar balai ngi ngimdon ha kata ka por Bau apostol Paul Ukraine ya kini kikintin syakinong Ephesus. Henry kalong kabangin haban wat binyak sywa. Ya kan nongrim basisha jong kene kedekhan. Bat kata kalong ngin wat sywa. Mano balatok bat balakren ya kite kikintin. Bat syano lakren. Te mentang ila batai. Ya kini kikintin balakren dau apostol Paul syakinong Ephesus. Bat kata kedika wei kedang. Bapen long yu apostol Paul bantok. Bat kawai perkalong balai apostol Paul Ukraine gini kintin syaki Ephesus. Namar ka dei bandon ka daw ayu ka bapenlong ya ban keren gini kintin. Kumta hadin ka tangin wad ni apat saya ka cinglong ki beriu ki bah Ephesus. Kile ayu bat naga ka daw ka bapenlong ya apostol Paul ba un keren kumne yaki. Kumta pilabatai menta upor Ukraine gini kintin syaki Ephesus. Dei namar bagi beriu ki badan Ephesus. Kila ya lang bat ki bakenja pertai kila sedang ban klet ya ublai kumtai pila deb batai ya gini ki jing shisha hadin ba pila deb ban batai sha ya ki baro saka wei per ka benta ban sat na kene ka dekat kalong ka ka phalang lane ka message ka khubor ba kane ka dekat ka ajing ka yangi ha ka jing jongi ba menta ki singi kumtangin sakren pat ya ka jing ka bai dai ban ngi mental leng ba ka khubor bangi yo na kane ka dekat Bat ngila ban bu na ki wei ki bental na ka kitin ublai ka baya hap bat kini ka dekhan. Hangta ki basngap kin syam baka kubor ka snutanat pha. Namar balai namar baka kubor bangi kren ka syai kedar ya ki jing batai bat ka ajing mentoiru leng baka phalang jong kani ka kubor le na kani ka dekhan. Bat habaya dai pat baka subject am da donin jing ya pher than na kani ka ju hi ka rukom pen kre. Nre ka ya pher tangkat tu kat ne lada kadai ka subjek ni haban wat bini apat ya ki kintin ki badan hakum kane ka dekat mentan nuksa kum ka kintin kimi ni haban batai kamut ayu kane ka jingmut kintin kimi
Pat yaki basuk pat ngim dan kam ban batai. Te parlok ba ye kini kalong ka jing batai ka balingkot ban syu ai jing syai katukat ni haluar ka rukam penkre yaki jing keren dan yaki jing itu kana bagi subjek. Nang bakan ajing mentoy bat kana ajing ya rapru. Naga bantai kitu ginongan sengap bakin sengutanat ya ka kubor bangi ngi keren. Kublai shibun in sai syampa.